Siyem ka ng Virgin Boy, Santo Niño, Santo Niño. Слава Богу,
dapat kejingis log jung si bekut kindon berikat bati barong. Iwan hangi daga bang kimi nanti bau try balakau yangi utry pada daga jingis nai un penbit penbiang yangi tam ban sedang ya kini ke Portland lingba kini ke ski balang bertepai. Kedon jingmut adu kata kaya tu yangi bangi long kendau bangi barong in salit ai syaka kendau hambun nangi satap hanulum jingtap hangi in sabu ikliu barit kuntum mangi in sabang kumta but iktin jublei ru lingba ujobal but ujisu bahkan mentai kesui kia rab yangi bankam jan show ipan kre yeladi itrang bakajing kemen jublei kaya kendu ya kajing trang jungi berkajing kemen jungi ru matagani kajing pankre jungi suni kuslai lagi pop ini yang katlang ya gidonwat kenam bublei ulak banwan rung ngapla hau blei badon bol barok media hi gundan kupara bagale pop shigun dagajing berkam dagikien kamar gajing laiklan dagajing le palat junga dagajing le palat junga dagajing le palat bakraw junga namar katang gerpat ikamaria bakuat kebayin sa de suti ekangel berkiriu kuat mediapi gunmen kepada benduai dagabenta junga how try play jungi uplay badon bol baronis nei yangi bedalama bigi pop jungi unilam yangi shagajing embam juga Laisba Saupusan. mas bakut ngedwai nagabentai fasio mauri barake kasika ublei no pendam na kajing men kajing suk kajing em nagabenta kajing ka jing khia jong ilawe inda kargrang mo ublei un kta ya I mapen kan mai laban chakri aingo ya barabor Madagabenta Gabensim Jungba Jerry Raji Aloysius Mauri Batmar Mensong Nyaiti Oblay Gepat Yu Marai Gajing Mab Bergajing Suk Yaki Dung Yin Ya Duai Tu Oi Ku Try Bangin Rake Hok Ya Kinik Porlen Ladi Badai Gajing Alam Jung Mi Yin Yaletting E Persha Gajing Baman Ipan Yigani Do Try Jung Yu Jesu Christ Kun Jong Mi Uba Embad Basun Sharing God Bad Me Badumen Sim Bakut Uwe You Blay Junam La Junam Kajing pule nakakita bu Joel mangetul pa. Wat menta kumne uong utrai. The one pai sanga
nadu ka danu jongpi da ka ba sha ching it da ka ba yam bat da ka ba khuslai batokat yaki donu jongpi om yaki jan jongpi to one pai shall try blay jongpi nabaw long basbun bad uba isnay ubasuki ban bitar bad uba karhay ka jing isnay bad ubombu nut ay batip lada anam pai biang bad an le jem bad an iya ka jing kerku hadin jong u ka jing terwa bada ka jin bam bad ka jing terwa bada ka wain na ka bantau try blay jongpi to put ya ka troy hasion to pen kentang ya ka jing sha jing it to khot ya ka dor bar ba pa khoi to lum lang ya ki breu to pen kentang ya ka kunhun to pawan ya ki temen ki san to lum lang ya ki khna wat ya ki khulung padang boy to nong lek kurim unmi nalaka kamra bat ka nong lek kurim nalaka kamra thia hapdeng ka singko bat ka duan to ki lingdo ki mentri utrai kin yam kin ong to is ne yo pai cho me ko try but what pelong ya ka jing yo pateng cho me ka jing shar khi ben ka jing kin shi hapdeng ki jai ben riu balai kin ya ong hapdeng ki jai ben riu ha eu ta ublei jongki teu trai la so pangnot yala kari barula isn e yala upai kaktin jong try Kasam kabasan puwe, ka number jing roi kaba nyo spa lai punyo, in roi dikot kaba iwe hadu shpo. Lang lakin mau ya ka
Tu yasuk badu blay mentaken kata gaya kababyang kajing puli kabaar kajing puli naga shiti baar u Paulus bakun shaki Kristan hakorin ko para ngilong kinong lam ktien naga benta u Chris la kumbau blay u kentu dangi ngi garpat ya phi haga kerteng u Chris tu yasuk bad u blay Naba nakabenta jongi ula penlong pop ya uta ubam shimtep pop kenang bahau ngendop kelalong kahok jong ublay daga baya trailang badu namar kata ngigerpat ya pi ban pediang leno ya kejingai ublay namar uong haga ya kababyang ngalasya skor ya pi ban ngalaya rap ya pi Hagas ngi ke jing pen im. Hakmi mentaken kata kaya kababyang. Hakmi mentaken kata kasngi jing pen im. Kaktien jong utrai. Sombayeng. Kajingi ro yame ko Christ kos iem jonga buram bam jikun menta kasngi wat pen iki dono jong pi hen rei tu shashkor ka sur jong try kajingi ro yame ko Christ kos iem jonga buram bam jikun Try and don't ring God but P. God jing pulena ga gospel bakut gat go mo Mateus. O Jesu long halagi sendran. Tosu mar banom le ya gikam. Hok jung pi hekmat ki breu. Ba endop yo I daki. Namar ladaka longkum ta pin om yo shu ya gabainong. Nauk ba jung pi ubahabne. Kumta haba pi ai isnei yano. Wadaputu roy hekmat jongpi kumbale ki arsap agi sinakok bat ki surok ba endup yo I ki breu shisha nga ong hapi ki la yo yala gabay nong henrei haba pi ai snei wat ai bagakti kadyang kantip ya kabagakti kamon jongpi kale kenang bagata gajing ai snei jongpi Kadlong ha kabare. Baduk pa jong pi bayo I ha kabare. Un siu kaliang yapi. Badabapi duai wat long kum ki arsap. Namar ki iye ban yang bat duai ha ki sinakok. Bat ki dong jong kasurap. Ba endup yo I yaki daki breu. Shisha nga ong hapi. Kila yo yala kabay nong. Pipat haba pidwai to rung halaga kamra batu kang yaga jingkang batu dwai hukpa jungpi badon hagabari badukpa jungpi bayo I hagabari un siu kaliang yapi badabapi sha jung it wat les ngausi ki arsa namar ki ran yalaga kmod ka kmat Ba kindu pau sha jing it hagi breu. Shisha ngong hapi kila yo yala gabay nong. Pipat haba pi sha jing it tos le
pnyang yala ka kli bat uptai kala ka khmot ka khmat ba ki wei pat kin yo I ya phi ba phi sha jung et no cha jung et light no ukpa jung phi ubadon ha ke bare ba ukpa jung phi ba yo I ha ke bare un ai bai nong ya phi God gospel jong utrai God men para bayet hagene ka sungi isdang ya gane ka porlan leng ba gane ka sungi balang berdepay man usnam ngi shajwan man kasngam ngi kwa ban ben kreb hai ladi ngi kwa ruban rum man la ka jing man la ka celebration kano ka jing ba ngi kwa ban ben thamai barabon ka don ka jing sdang kum ka jing khang kasngi balang berdepay kalong kam ka jing khang se ka jing ha kini ki khaw sa pho sngi sa pho miet kumbau jisu laj kari kanja ngi ru ngi kwa bari shim banta ka jing jung trai ngi trang ba mangi baro ki balong kristan ngi kwa bari I ka jing shai ngi kwa bari I ka jing leng ba u blai bat ki jing pule manta kasngi ipan kre yang ina ke benta kata jobel yatho yang I bon ki ai ba mangingi laban le bat wang in kentian ha ke jing ha ke jing long jongi di ban dwai to isn ai yelo pa jong me ko try haba ni don ke jing pang ni sngodon kam ba yo play nak tagdawang yung to isn ay yanga ko try baru ki badan hungni kene jing dwai jogal ong la phila ban kat wat kat jan kat do not wat phila ban le kene katai mereka pakut kwa bat pen mau banirap yangi ban ong to isn ay yo pan jome ko try tagamot ka jingwan jongi menta kamiat kam dei tang nagabanta junga ngawan hangni nga yesham yo play ay omma de jingger khu man ta gasmi mat ka wai na ka jing trang jonga kadai kane bangan dwai na ka banta baroki brio iki pat jung blai parong ko blai to isn ai yangi mat ngila ban dwai ru bat ya ka ri Russia ri Ukraine dan kini kisngi shwa kani ka Portland ngali omat lupa ya ke jing jenja ya ka perthai ya ka thama ya ka jing yap ya ka jing padbun ki wei ila ban dwai lepa mentat ko blai to isnai ya ka perthai amrei tan ya ga isnai ki pa jume ya ka perthai ya ki nom yalam ya ki nom sunshar ya bar akhot to sngo isnai ko try khnang mangin khnang bangin yo jing mentoi ha ka jing jing pan khra jongi to ai bangin pan khra ba ha ki de gisngi de ka jing rap ka jung ublai mat mangi ru ngin suk ngin keman mat ka jing rap ka jung ublai kalong berbor na benem Paulus menta ka sngi ban kan mau yangi ru ba ngin pai shu blai ong agar pat ya phi ha ga gerteng jong u Jesu Christ to Yesu baru blai u Jesu long ka jing suk jongi ha ngagar pat udwai pat mentaru Paulus na trai don abnen ha ga jing wan jongi menta ka sngi to kan mau kerpang yangi badong ha ke kerteng jong u Jesu Christ to Yesu baru blai ka jing jonga bat jong phi ga deitang na ka banta kani idwang ki kerpat ko blai to isnai yangi ha ke kerteng jong Jesu to Yesu yakman baru blai namor ka jing jongi kam don e kam long e ruam ha ke ka perthai ka jing jongi ko men ka para bala head badang rit na khna rit badang hangi ken mau ye kane ka jing jonga bat jong phi ga dei tang baru play marway habang idon you play ni suk ni keman ngim judon jing huslai ka jingim jongi ka dap ka pura
Kacing ke de gani hagade ke jingat lenti jongi ni long nong pop mangi baro badan hangni ki ba hok kano rugia don pop hi ki badan hangni ki ba dwai man gasngi ki ba wan mas man gasngi ki ba la yeng na dwai biang ki don ni ki jingala don ka pop na ka ta daw ni dwai lai tang jisu ba lai na ka pop ini ban pai su blai ini pan kerpat yu blai hagni gasngi ba ka nusnam ar hajar ar pu ar hagni porlen mangi baro ni yadwai baru jisu wai gnong rem tagasngi kumno ban kre yelo de ban em hagni porlen wang ban ai isnei nengkong ke baar ban duai mat ke balai ban sha jingen balai kini gi dom nong rem na ke benta jungi balai jisu ban ai kini ban wang ru wat long kum gi arsap duai ke bare le ke bare uripe du jisu manta kasui on wat put to roi bon ki ba put to roi mangi baro ki bale ki ba trekam magni perthei bon sien ni put to roi mat ke ba ena ke banta jungi teng ka jing em kristan ka yakle jaktung bat ka jing em perthei ka ba philahi badang im sumar ngi ngimla kajing im junga hangni hakajing im siem ge pher habang letre office kajing im junga ge pher habang along nong yalam perthei political leaders kajing im junga ge pher hakajing la business tabang ni kani gadi ban long kam tenrai kani kajing im siem gadi ban long kam tenrai gitu rungi le Tambang im dei ban sha control haki kam perthei haki jingim perthei ki jing perkat perthei ki jing le perthei ngim dei ban sha control baru jisu mentaga singi wong nengkong to le isnei yanong ile isnei yau para brio bu jisu mentaga si sudang na kiwe to long ki ba isnei le isnei kiwe namar haka jing le isnei la thit lepa mari ka bnang ru ka jingla isnai ke babon ke bakrau la ma blood bon ki pop jungi uno brio ka bala isnai ke donor jongka na jungu ka ba shlei abang le bhai ki wei bon ki pop la ma kala dangam le klaru la ma bon ka jing isnai la ma bon ki pop ki sang ki jingale ki bakrau ke bamangim don bor lengba ka jing isnai ublei un isnai yangi nekata daw jisu ai nengkong hagani ka perthei ni de ban le isnai ki wei hamtam ki baduk ki bajan jar ka tharai gani ka porlan tari ka por umdei tang len la de banom bam palat banom di palat banom enjoy palat ndrai gani ka por bamangangan yarap ipora brio yauno wadam le sejengai Pen la de pile se yeng na tharai ki jaga jompi ki blok don bon ki baduk don bon ki basuk don bon ki bajanjar nila banyarap kari ki jing duai bo jisu menta kasi bot wang dei ban le ka barik dei ban tip mano ka baar wang dei ban duai ka jing duai ka de ka jing ya te jutang ka jing long parlok mangabadu blai ngadwai ho blei namar blei ulong katan rai junga kajing em junga tang kajing dwai ke thu yanga banga dei jung blei ladangam dwai ngam dei jung blei khamjam baling ya ban dwai saying maning ka sup ban wan saying mani ban ong jisu pidan ang nemo ngawan pediang ya phi ngini simbenta ka yukaris ka sup ba hanrei ke ba e ka de ni haba manga ngale saying haban dwai habang asyong basru ngadwai habang sedang ban let jinglet ngadwai hakano kudu benta ngadwai katu kabadon kam e jing im kristan jungi ban penlong ubriu jo jing dwai ngayat kumni tembang along ke jing dwai manga klong jing dwai manga
Dei syuk tang mga Father Genesius nong kong Lucy bilang nemo. Itu ngamti perteng nei kong he ayu. Mbak Nor sini. Dei tangkat ni. Manga haga jingim junga ngas dang haga ni Portland banlong jing duai. Dei syuk ka jing duai sabar ngasim ya ka kot nga by heart em. Manta kasngi nga klalong jing duai manga. Kalau automatic. Ngalong jing duai, habang ngapai sini ngaduai, ngap le kumne ngaduai, balik, iman ngalong jing blay. Ngalong shitli baru blay, ngambau blay ulong, kajing yet, kajing janai, kajing duai, uyai kerku janga, ngaru ngalong kumta, agak jing junga. Tiga Portland, kadang ni, kumbang ngalek bahai kiway, ngalek bahai u blay ru, ngalek bahai ya u blay, ngalek bahai kiway, amjulek shiliam. Bat ke ba lai Yesu ban kenmam ta kasui ke jing sha jing et ka jing sha jing et ke badon kam ba ke perthei jungi don bon ibu ong ngapang menta ngam duai ngam cha jing et shu ngal andri pusnem lada ong pi rakti bal andri pusnem ni bon ba andri pusnem kira ong father exception exception father boleh namar ngalan repos nem mentakasni ne menen nastam ladab te ngiong ngibdon kamshu ka jing sha jing iet ka rab yangi ban smutu ya ka jing long batlot ya ka jing long nong pop jungi lemda ngi sutu ngi sha jing iet kam don jing mentai ndrei banganga sutu ngalong nong pop shisha ngam la banyele ekene ka bor perthei junga ikan kecing junga, ikan met junga, kecing perkat junga ngamla, kecing shan jing et badan kam. Banyak tu iladi, lada, kan met junga kalau bos yang mo, kan met junga kalau bos yang kalau kop yang ni, ngan persang jaga. Pat kata kadai, lembah kecing sha jing et. Abang sha jing et, kamet ko ngam don bor. Kaya tu yang ini pasdang ban ruai banong ngaku selai mentah am don borshu yang kata kedau kedik jupule ki basu tenat bahagian ke Portland bang ya rab isn ai ka slai ka don jungi ya rab ki wai hadin kata ngadwai hau blai nomor tang blai marwai bala ban le lut na ke benta junga ngasha jung et namar ngatep ba teng teng ngadon kamon banle tembak met junga ka kam kraw banyanga kala long palat liam bani ke jingla junga na kata kadau ngong shano mapha komet nam sha pakin le kumni ngakwa bani jing dei ban le kman ha ke prathai to ai ba mangi ki bal awan ha ke kasngi in dwai ho blai bon kerkhu yangi unya rab yangi ha ke Portland Malaysia ngin yan man kasngi da kebangi sutu man kasngi ngasdang banyau wei menta ar lai sausan kibala kila bantok mana kan kasngi ngakwa ban le kumni bon kaplan bon kabor bangi trang ban le hagni ke Portland to ai bo Jesu bala sha ke jing na ke benta jungi bala yap na ke benta jungi unai bor bangin shem jing kmen jing suk ban ban kre bahai ke jing jonga and ye rock you Jesus Christ Sembahyang dengan kerku yang depan. Try the kerku yang depan, bapan bangi long tang kedemet. Tuma ya hipop jongi, batu yarap yangi ban yaine. Hagi jing duai, bat ke jing sha shitom hagi Portland. Namar man mem kwa baginong pop kinia,
Ndrai ba ken ba du Chris bala mi pan ye kani da Chris try jungi. Shem ka number jing roi ka ba san pu pra. Sultan Peba sebagai yang dulang yang Peba yang dulang So
simut tu pe muda sa sim sibet lawai ka mas no yo tu pe la ban sim la dia lawai ka mas sibet ni simunta Ka number jing roi ka ba hendreu pau. Push
number Jinroi Kabasan Pusao. Shim ka number Jinroi Kabahandru Puwe. Shami,
Kristan baro bakin la ban burenti ya ke jihi kai jong ke balang ban pendep ya ka an jong ke balang kam tam hakani ka ayom len ban pengkre na ke benta ban yo pediang yo Jisu ha ka ayom paskha da ke jing kemen ngi kerpa dia me ko trai na ke benta kilong ying kilong sem Kristan jongi kiba em ha ke jing ya pat ya pra kibam don ke jing shong suk shong san knang ba maki kin la ban yo no ya kata ke jing yesu thu jimut lang bar ban ya im suk im san ha ki yeng ki sem ki jong ki ngi ker pa ya me ko trai na ka benta jongi baro kinong pom kibala le eklet bat ngai no ble dag ba im ha ke jing sobha jong ke perthe ha ke jing brai jong ka do ha ke jing bu ai tang lang kejing bernia hagas pa kapo kejing smo sarong kejing meng kenang bingin la bat eno no eki baro bat bingin pai no sya kejing im ke pen subha ya uble kenang bingin la bat pen ban ken show spa habneng ni kerpa ya me ko try na ke benta kejing le thma habdeng kiri be pero pher kejing kwa bor bat khwan burom kamtam na kabenta kijing yo snam habdeng kari Russia bat ke Ukraine bakin donno kajing yesu thu jemut lang bat ban poi shakajing shong sup shong san khnang bagi pa jong play kin la ban im sup im san ha kani ka parthe ni kerpa ya me ko trai Jisu kerku ye fasio mauri barke gasika wat ai jing kta jibun kon ya il lawe inda katran ikir pa di ke bor chung me ngap is nei yangi ko try go kpa jungi to kmi is nei ki khwan balaja baban pai shame da ke do not bas ngausi to map yangi bato ai bagin em hagata karukam bangin om bas ngausi shu yame ipan yagani dau Chris utrai jungi Kan number jinwai ka balai spa nyo puwe. Kan number jinwai ka balai spa nyo po. Lay
badon bor baro. Right in. Gok ba tu pediang ya kini ki jing terwa jungi. Ai ba ki jing dwai ba ki jing le shitam. Them bat ki kam babha bangi le ha kini korlen. Kien pen klan yangi sha ki jing pen klan yangi ha ki jing pen shoy. Bat ken yelam yangi sha ki jing kemen jong ki jing ni pa du kun jung me. Uba em ba du ba sin sha junam la junam. Who try don't drink out but pee. Token till you like you don't know it. Dong the angu you try can draw to play jungi. Cook pa but on board but wrong but could play bam juka. Nile bha but angu yame bar bor but haki jaka baro. Kapor len bangis dang mentagasmi. Kalonga jing ai jung me yangi. Me hot yangi ban ino no yakapop. But one shame the gijing dwai, but ban roy ha gijing kuat, the gigam jing yellow paramarjan. Kumta me ben cray yangi na gabenta gijing men pasca, but the gabenta gijing yambam jukat. Kiangel but kiriu kuat kimani yami habnek, nyaso lang but ki ha gijing dwai yero baklem kuat. Kan nombor ka balai spa kandai pulai. Bagi long chisha ke damet, shaga kendo, yin salipai, omutrai. Bentangi dwai, mamangi ke balang kendo, ngi yang bentang ni, rei ublay, balang ublay, zupanjanai ya kaman siem jungi. Da shisha melong bakuat kutrai, katamay jungi jingkuat barok, Namar katang ingir pan yami to pen kuat pen kentang yang ini jing terwa jungi dek bapa yumen sim jungi kum kaum jer halor jungki ba kidup lalong yang i kamet bet kesnam jung try jungi o Jesus Christ hagapor baladino ya badalaga monsku bhaw lo pdeng jing sha shitom ulashim yukpu badag baingu yami Ulak dia ya berdoa lagi sendran uang tu shim batu bam negeni pi baro namar kani kalon kamet junga ya keban IT na gebenta jongpi
Hai ka ju ka rukam manilala yaba manashim yaka kure badag baingu biang yami. Ulai yaka halagisan ranu ang. Tushim batu dina kani pibaro. Namar kani kalonga kuri junga snam junga. Junga jutang batamai badbam juga. Yagaban penmi nagabenta jung pi banagabenta kibabuan. Yagaban ma bigipop. Tule yakani bankan mau yanga. Kajing maya jon kajing Namar katangi gibapan mentai kajing yam kajing mi pan jung ungi terwa hame ko try you nuk pu jung kajing em badi kane ka kure jang kajing panem Nida aingu aidem namar bimala nyo yagi babit ban yang hakman jung me badban shukri yame Dag bas ngau rit gigar pat yame Bagi gibayo benta hakamet batkas nam ukres in long gibalapan yataliga way down and see bakwad Tuken mau kutrai ke balang jungmi glapiang setelah ke pertai batu penjana ya ka jungi ringkan ber Francis pa beku jungi u Victor Bishop jungi bet baro kelingdo Tuken mau lem rui kin men ki parashin rang beken tei ki balayotia de ki bakar men ni ki jungmi pa bide baro ki balaklat no ki jungi snei jungmi kam tam mi ba Jerry Raji Aloysius Mauri but Mar Mensong Badi ki wei ki balaklat no ki baying asem jongi to pdiang yaki shugijing shai ki kmat jungmi to isne yangi ba rongi kirpat yami knang beringkat bat kemadia te soti bakua dikmi jungblei u Joseph bakua dikurim jongka ki apostol bakua bat ba ro ki riu kuat ki balapan sngubhai yame pateng la pateng Indu blang ke babit menyo bentalem haga jungiem bam jukat babangin ya ro bet bendon buram yami dau kun jumi u Jesu Christ Dau lembadu badhau kan long hame u blei ba bedon bor haga jingalong ka wei jung men siem bakuat ba ro ka buram bet ka jingero junam la junam Ni dwai bamangi ngila rung hagani jing kang jong kani ka len lingba kani ka sni balang bertepay habangi rung nginomi hagani sopo sni yak sad ngini dwai ngini labha ngini wat yu play hadu banginda sham ya halaga jong ka benta kalanti jong em jongi bat ka len ka dai ru kalanti bangini banyat man lau Catholic di banyat agni por jung em jung kalen por len ban pen bha pen miat yeladi de ka jing rab jung trai kuk pa jungi ba hapneng kan long ku bakua di kerteng jung mi kan wan kai ma jung mi kan long kamon jung mi ha ka kandau ku ba hapneng to ai menta ki jung ba jungi ki bala ka sni batu ma bingi ki ringkan jungi Kumbangi rungi ma pingpala sniu yangi Bat yala mingi sha ka jing pen shoy Rai te pelad yana ka ba sniu Tu pelad yangi gerpat ku try na ka jing sniu baro Ha ka jing spoon jung mi to ai jing sub jing sa yangi sngi jungi Nang bada ka jing rap ka jing isnei jung mi Ngin lad berbor na ka pop ngin yo jing ada na ka jing jen jar baro Kat bangi dang yai ak mi lanti ka jing kermen bakuat But ka jing wan pat jung nong penem jungi O Jesu Christ
Ima jumi kapon kapuram junam la junam. Kutrai Jesu Christ me balong apostol jumi ka jingsuk nga I happy ka jingsuk junga nga I happy. Wat pe ki pop jungi hindrei ki jinget jong ka balang jumi. Wada ka jings bun jumi to I hakai ki jingsuk bat ka jingatli ka we kat kum kamon jumi. Ma me ba immar basun shar junam la junam. Ka jingsuk junutrai ka nidon barabor ringkat bat pi. Tung dia terbaik kita ke jingsuk iwei ha iwei pan. Hak mi unu kun lang brand ju blei bakit no igi pop ju pertei. Upan kan mau yang I mentag sni ban long ki basisha haga jing jungi. Ukwa e bangin le ai na banta jung u iladi bana banta ki wipat. Suk itu igi balakot shaga jing kawai jung ukun lang brand. Kan rat kan long shong hak kan wan rum ho ka yeng junga. Ray Shong Gatian Ben Sim Juan Zakia. Agar pada people agar bagai subah ingin siang dulan, subah yang dari jenakor dari jengru beli. Maki sustar koda kesawan pensah pada yang lagi kerpa yang dulan yang dari jengru beli. Shim ka number jing tuai ka ba shispa prapulai. Shispa prapulai. So
ชีสปะคันไดพุซาชีสปะคันไดพุซา Watch
Shim ka number jing roi ka ba aspa a puwe. Kadang kini wijakon kawa kerteng kading puna ka ayom len maka paskha kador kadi san phau tengka kam tame na kabanta jo phi pun kim so thu baling tai do pe ke ki mut jo satlai bar ki we pe ki banta jile nyam kita thang ni ba ro ni ko sla tengah ketu ye phi so ba thiet puli ayeng pi so thu kam tam ke don banta be dei ba kini ayom len bar khoi ki jing le nem bar khoi ki don don ka banta ka ni te ka pat phi thiet tang pila ban yo na kon pares ada kemci intasi bila mati ekstodian ada yang siu belai mah kador ritang sampo tungka baik rekod lapun mi dari fada reson pol rani kemo mi pune ke keteng kading puna ka iom len bat ka paskha pisati pun di bentang mo menemo balai menengi ta itu pe ki jimut pun ke cupi tai bat mangap api bungim te balai ta itu pe
tidak boleh nakon ki di bentar jung ki ni ke Portland kumju ki ayam kismasu ki dari bentar berkoi ni bisa yo jing tip kan ya rapi pi kam so thu kam tip bang ka jing Pakistan tentang kini dia kasih thọ din ngin sadon ya kalenti ding phna bat kumju ru ya kamasi thọ din bading kong jong banai hakapor riu beji jamet nakaliang jong komiti balang trablok ni ai kublei padar genesius paliang ki bala terwai ni kamas pukhoit na banta jungi ya ki sister ki brother kumju ru ya ka choir jong ka sen samla ki bala arwai sultanat ba badi ki volunteer borokhot kublai shebun ya piru ki para banget berokhat ki bala awan bunesim mentalang hak ni kamas bakhoi ho ni la kham ya bun dia don jaka don ki bahab an yang bat chabaro ti so bahaban so pher gani dai kublai shebun ya ka jingi don mentalang ka jong pi berokhat do ngenia Dubai try I bagani communion but ka jing rakhe bari blay ya ka yom len kan I buram yame but kan yada yangi nagbas new ipan yakani daw Chris utrai jongi utrai don't drink out but pee but ka jinger kuger dojo blay try kan rab ukba baru kuan baru mensiam bakuan kan wan hier halor jumpi bat kan yaisa bat pi barabor kamas kalawai tu ilai suk kagajing ye jengutrai kita ki bakwa ban yo yu lepai na ke bentang ki bahi masun jumpi pila ban lai podium nei habar ni pila podium hal ti lai bentang kin dari kena ban ai yo tu lepai na ke bentang ki bahi masun jumpi lawai kin kamas Shim ka number jing ruai ka ba san phun riu Ko donor bukhoi tamu Jisu. Ko Maria ko nungi rap ki Kristan.
Haka kerteng ukpa berukun bermensiam berkoi. Amen. In your Lord Jesus Christ.